Hang ni ke por mentah ngai ngo yu blai basa sien pat ngayo banya kren biang bat pi lengba kan ni ke khubor step hang ni ke step ke mentah ngap yang so bhai firu syaka channel jangka Potternet Gospel Media Ministries ya ka ba video asngoro ini ke khubor na ke singi lengba ni ke khubor step at kiwe de ki program ya ka ba ngi pen I lengba kan ni ke channel ke jongi Filaban sngap ru ya ki live telecast sa singi try haga por san beje janmit man la kasngi utrai san beje janmit ngidani ki program ya ka bangi jup live ya ka jingkren na ka khtin ke chong blai kidon ki jesengru apa maulai nongkwar ka por khatwe beje men step aga singi utrai kum ju ko mangla pentip mentan san beje janmit ru hangni ha apa Nongthymmai Nongkhryiem ha ka prayer center jong ka Potternet tadeng ta finda wana ka segi balang ru kadon ka por jong ka khtin ka por san beje wan ban sngap ya ka khtin ke jong blai kidon ki jingi kai lesi fim pat ju sngoru kidon ki shekri ki jong blai ban pen sngo ya kini ki ji kai ban ikai ya fi ban sngo tho ya ka khtin ke jong blai fi nang la ban san ru aka anget akani ka por ka menta fila ap lupa ban yo sngo ka khtin ke jong blai ban ka kwa pulin ka khtin ke jong blai kani ka por na kani ka benta ya ka bau jisu ongkom ni wong mangang long ding so wan mapi kitanat utaw buye ne anga ban manga u utaw sei so shibun na ba klem manga phimla le a ru em u jisu ong along manga to ding so wan philong kitanat bala fisno anga but la fisno shisha kum ta philong ki bre ki ba sei so na mar klem manga phimla ban le a ru em kini long kin tien ka bo jisu fi plen kini ril nong ba khat san na do ka khot ka baning kong ter bo jisu upen pau yeladi upen tip shangi ba ma ulong utaw ding sawan nyo ba shisha bar kita ki basno ki basno shisha kin long bet ki breu ki basai so ha ki a baro daring ta la da fi kwa ban long ki basai so sno au tribe jisul akran shaye kani on klemanga am pinom la ban lay ero am pinom la ban yo jingkar khu ngani ka prathai pinom la ban yo e ka jingkar khu ka ba kenja men sim kham tam bat kham tam Pinom yo ya ka jing penem klem u jisu. Tading ta klem utrang im la ban le. Tagi ba sngotho ya ka tagi sngotho ya ka tan rairon ki bri kyong ngala ban le hi de gi ki ka bor ka jonga da ka jingla ka jonga da ka spa ka jonga da ka jing start ka jonga na ki ka ba nga don ngala ban le de kita ki hindrenga ka ba nong ifi. Kata ka de tang ka juskor. Mar ubreu dala de la de umla ban le lemda ublei wa ai bor yo. Tading ta jisu ong klemanga Pimla ban le ru em. Kalau dan nak ketin ke jong blai, kalau dan we breu bo persang ban le hi daladi. Udan ke bor, udan ke jing start, udan ke kerdan. Udan lut ya kata ka jingdang jingtip baro udan lut. Ba namar bo udan em usngau thu bo wong ngalala thrai. Galak biang yang abangan le hi no ikane ke kam. Baru ta em udai Moses. Moses man ba la penhe pensani u ka babel ke tho ingi bala penhe u haga ying ge jong paru bat haga ying jong paru yo lut ya ka bahatam la da ga de ga jingnang jingtep ka jingpule dangli ge jong u leni haga no ka benta la da ga de haga kamile thma ku mushipai ne la da de ku mutao engineer la da de ku mutao wade haga business administration Mola la melsim en ongan ka por la bande u IS ne la bande si shau ta u architect la ne la bande si shau ta u kraw la da ka de kam sipai la de bande commander in chief kum ta la yo lut ki ji kai ki ba biang lut na baro akiliang ha ka jinang jing tip la start si sha ha ka puli dang le sha ka kardan ju ka la he la se ha ka ta ka met ka phat ke jung ur ban yele thma la bha ula tip bai gi ko mi le thma Bading ta am ula snow kumba ula la ban le hi daladi. But ka babel ki thu ingi ka ni ka poram. Ba anda habo Moses ula sedang ban he. U snow thu ba umdeiru na kalong ying ka jong u paru ba umdeiru Egypt. Na mar la pentip ya ka tar ka kmi ka jong ka blari u na du dangrit. Ba utip ya ka telong ka jong utip ya ka tanrai ka jong ba utip ya ladi bu dei ei. Ka babel ki thu ingi yang ni ka Exodus long ba ar ka khot ka khat wei ter ka ong. Tikala jaru ag tigi singimen ba Moses ula rang ba Baula mi shabar shalagi para jangu baula kmi yake jinkit jonki baula yo yo wei Egypt baula sho yo Hebrew ubana ki para jangu baula kmi shani bat shawai te baula yo bom dan mano ula penyap yo tau Egypt bat ula buri yo ha ush yap kababal ke thu ingi hang ni abo bagi ki para ki jangu ma kita ki para Hebrew kita ki
paradok prasnam ki jeng haba ki long marau ha kata kari ulai snai shisha na marula dan wave shipai u shipai Egypt ulale ben yau tau paradok prasnam jeng na marba udeu marau bat haba upet kum ta ulayu I kata ka jingkit ulayu I ula sngosen ai bat kum ta na marbu la shale ben tau paradok prasnam jeng ulet baru penyap yau nu shipai shisha uklanya gabor utip banile thama utip ya kita ki rukam kumno ban penyap bar ula penyap yo tau shipai marway khruet yo tau shipai unu shipai la thialang ktar ula yap ka babal ki thu bat ula buri eta ka met ke jong bat ula tep ru mo yo hau tau shiap usngo bu la usngo bu ong kala dei ka por yanga ba dagane ka bor ka banga don dagane ka jing start jing tip dagane ka kerdan ka banga don dagata ka jingla ka banga don kala dei ka por yanga bangan lehi ben pelat no ye gini paradok prasnam jonga na ka jinglong marau bula shim shishai da ka bor hala jong ka kti bada da ka jing so tho ka jong da ka jing so la ka jong ula prasang ban le ka ta nrai pose ha ga jaka bong long nong pelat usyariam ban yalade ka baning ko ya ka long ni bo umut ba kata ka kam ka ba ule am dan matip Henry kalapoi ka por ba kile shurut kumta para maki hagoi ka sngi para marau para do prasnam ki shurut bo Moses wan hat hapdeng buat kwan punya suki tagi arngot Henry wei na kitau ang medeu banlong nong bisarengi kabumut wala daw ladon ka bor udan makana hagata kerdan wala daw dei makana uta u Egypt hagata jinglong ke jong Henry umdan ba khain snap ya kim burami ro ya namar ka babel ki thu ngi hang ni ma ka ongom ni Timen bola lek pai pat hagasngi ke baar hakmi arngut kina kita ki Hebrew kila yesho tiula ong hau tau bole Bantei nakabalei ba mesho yala upara u tiula ong u able plong sim anong bishar me halor jongi memut ba meman penyap yanga komam la penyap yo tau Egypt pi kim kan snap kim kan breu hiru yo Moses wala dau dei makana wala long sha kum tau khon sim Mdan makin snap mdan mi tho ika bor ga jungu mdan mi tho ita ki ikhtiar ga jungu kya mede we ban bishar gi mede we monopolong imi me monopolong me tonong bishar ban bishar halor jungi but uda reveal ne uda pen paru ya ga ka ba Moses sulale wong belai me kwan peniap yang aku mela peniap itu supaya itu kesngi ukun detret angta bau sunu tho bagata ka jingmut ke jung bagata ka jing temu ke jung kala pulom hangta hi mau umut banyarap yigini ki para jung rai kita kim nyo kita kim khen snap yo Moses bau nang muduri kata ka bau lale ka beri amdan boy in rei utai ubri hong tai ula de yo ka ba Moses ule bat kum tahi kamdan ke ke bola awan buri menta kawan penman ke jingma bola sungus iril dia do kata yo bu tip uparo ban menta apa kalabu jing hado ba wong la nga syongsa angni ngala long sisa kum uta urius new ngala kala long sya unong syo ni uparo ban kum ta ban pelayem yela de wa ban pet no bak na kata jaka wi no ging sim wi ita ke bor wi lut ita ki barok ban pet sugary cloud ban syong hang ta boleh kenduk senon dia kata beriu ke jauh ka sepora hang tau jauh jetro boleh syong hang tau riklau sao postnem fi ula persang dah kabor ke jauh ula persang dah ke jingla ke jauh ula persang sisa dah kata ke jing start ke jauh ban lei marudan sisa kata ke mensim ban pelat merau ye gini ki paradok prasnam ke jauh ki belong merau ri mereka tabarok kalau feel nomor boleh wo persang dah kabor ke jauh Haga jakawun pelaj merau haban pet penban yala de kum umrau. Sya kata kari klau. Bodo apsyong ta. Saupo senem. Bagata kari ke jing shisha. Upersyang da ka bor ka jung umla namar ujisu la dap ong. Klemanga pimla ban le eru em. Ladangam shimla ai bor ya pi. Ladangam shimla ai ya pi kata ka jingla wat persyang ban le hi dala de. Moses persyang hi dala de. Ka feel ka jim ka jung hadu buha ban mare ban buri yala de ban petri kum tau le no ban buri yala di seta klau sebetap syagada gari klau pagata ka de ke jing sham la dang eklen ka bakan jam sim ram pin persyang ban petem yala de am pisngo kumba pi hok pisngo kumba pi biang pisngo pila ban yarap yala de na kwa banong ifi la pi persyang ban petem yala de am ni persyang petem ki we am pinomla namar balai
baladau Jisu penem ya fi wat persyang man penem ma fi. Ngi hadian nang ta pat ba Moses anda bala khot yu do blai how tau luom u yu shai kata lau beniap ba me ding hang ta urung kata jaka la khot yu da ka kerteng u blai khot yu Moses bod urung kata jaka ulai kita ki juti ki jeng u blai khot yu khot yu ba a hu ya kata divine appointment u blai khot yu hang ta ong khilet ma me menta khilet pelaj ya kini ki Israel na ka kti ki jong pharo. Hoi ada porum tre wang dan isu menta. Ngamdan isu ngamdan bor ngamdan isu kata spa kapo kejingdang wat hakata kertaru wang ala temen mo kata por bang nang klan dang syat bah hakata por bang dang la ngamla mentale ala temen ngale yo. Ngamnang isu wat ban kran kita kitien Egypt ngala tuluan wang. Reu blayam ko abno ifi kene ski umpet jaga kerdan ga jong Moses umpet jaga kerta ga jong umpet chue ga ke bodan ne reu pet ne ko wei Moses ukloin ban IT la de ban long available nam tau blay hatu long nam bla kloin nam tau blay but anda ha Moses ulong bla kloin nam tau blay umpet jaga jingla ga jong Moses mar de blay bo penla yo Moses mentau yo e ka bor no blay ban let pai pat shau pharo bat ban pelaj sendan ya ki Israel naga kti jong ki Egypt. Marulai bela pen khubor do blai. Tadau ka kam nada stin bu blai pen khubor ula ban le kata. Wat la usgo il de bu de tau breu bela temen ne bela du bor hen re bu bela pen khubor do blai ula. Wala dau la ni ma kana temen ro. Re ula ban pen ko ngo. Yau pharom de ka bor ka jong Moses. Mar ka bor ka jong blai. Ka bela penjai ti ki hapo Egypt. Ado si potli ti klam kilawan. Kam de kti ke jong Moses, ka de kti ke jong blai leng bau Moses. Bahado ba kita ki kon Israel. Hoi kita buram yo Moses. Hado bau iem paror da buram yo Moses. Hado bau da pelat marau sendan ya ki Israel na kti jong ki. Ma kwa mno fi ni kesni, ladam shimla ai bor ye fi do blai. Fi no mla ban yo e ke jing pen em. Fi no mya ban yo e ke jing sok. Fi no mla ban yo shisha ya gata. Kajing kemen, ya kajing dap kerhai kajing im kajong fi. Tadi kita buat persyang hi. Dalam kajong kabor kajong fi, nama raga jaka ban long jing kerku, pin long penban kajing songsi. Haga jaka fin i kaburam pin i penban kajing jak buram. Haga jaka fin i kajing jak pin i pin mat penban kajing syarem kajing im. Pihak ban pet yam rem nang ta, kumo pet yam rem. Moses na kekti jong kini ki parado persnam kajong u. Anda habala pen kubori udo blai. Ni syai ka buram ka jong blai. Tadi ta ko abnong fi kene kesngi. Wanon persyang da ka bor breu ka jong fi. Wanon persyang da ka jingla ka jong fi. Marga ta ka ba khadu ka Shillong lenoi. Pia ban pet jeri klau la pi persyang ban pen mi da la di. Piong ade breu ba hok ngade breu ba jule pop ngade breu ba jule no ka besni fi sngo klan ko Moses. Hendak ka ba khadu pia ban mare. Jeri klau fin jalenti. Pin poi shedu jok. Lada pisngau klan yala jong kabor ke jong fi. Tadi tawat ong bangan im bahangan im hok ngan im ke jing im ke bangan om laptop. Kano ke jing lap bah ke jing im ke jong fi ke babel ke krenchai ke ta bagata ke jing lap hok ke jong fi ke dei tang ke serdep jot hakmat jong blai. Ladau blai penem ya fi ladau Jisu shim lawan sini ke berthai. Bala fim nget ha la fim pediang ha ke jing persang jong fi kanong ke jing lap ranya fi. Ha ke singi ke bak khado fi banyang khmat jong Jisu. Barang tak skifin jubab kumno. Teraun ong klem penem ya me. Namar me klem tre ya kene ka bor ka mangala ah ya me. Me persyang ida laga jong ka bor, pa persyang ida laga jingla menta pa yang khmat jonga. Bar kum ta utraun pen ram ya fi ka ta sngi. Namar ka jing penem kam dai da ka jingla breu. Ka babel ka kren shai ka ta ka jing penem ka dai da ka jinga ai. Verses nomor R, dekat berperakan dai, kekeren ba, lapan yigi dekat jingai, mde dekat jingla, dekat jungi nama rengi lahi am ngin sungu sarong. Ong ketin ke jong blai, wat blai roh man pendem mana khmat jungi. Nama rengi lahi dekat bor ke jungi. Tadi kita ku abang fi ne keski. Lapi ku ai ka beneng, wanam persyangi dekat bor ke jong fi. Lapi ku abang yo ne ke jingim ke bom chikot, wanam persyang dekat bor ke jong fi. Nama raga ba khat do am kalong ka batli, kalong ka basuda, kalong sya ka baleran. Sawai da ubreu kan ka por nga penkan mau fi bautau de Petros. U Petros ula persyang. Da ka jong ka jingla ka jong u bauntong ite ki dok kha. Da se ki por men shau yo an reha ka ta kamir uklam yo ru.
bar kalabu yu haga jing bakita ki jar jung itli mar ka babel ki thu la prasang bantong ita ki do khubor shimit re yo ai ru em men step la sat ita ki jar ki jung ki jar ki batli kalong hang tabo jisu ruan ka jaka udang yalap upan ya ka ling ka jong Petros ong shim mu yalap nalor ka ling bandala dep yalap jisu ong Petros ya song do ang ni ya let no bat nga king ini galing ke jong me tahang tai hak ba kham jeliu hendiat berkum ta Petros baru jisu gilai song ta galing bandala poi hang tai ba kham jeliu hendiat jisu ong Petros panhap ye ke jar ke jong me hang ni baru Petros hak jing syau la perkat ma wei ni bo batai yang akat ni hendrai ong ye ta ke kitien mo ong namar ke kitien ke jong me ngan pen ko ngong astunat puli ni ke dekot ni ke por bang ni ke por ngakwan puli firu no Lukas nong ke basan ke ni ke dekot ke ba tara do man kong terter ka ong ni kala jati ka bo pai ba oli atur ya ka banyo sngo ke kitien ublai bulo yang harut ke ta pung ke Nazaret baulo i artli giling ki yang harut ke ta pung nrai kinong tong do kha ki le mi no naki ba ki dang sat ki jar tiu la kio ko we ni kita ki ling ba ka long ke jong Simon baulo ong yo ban nyet no khendiat arengko habau la shong te ula hikai de ki pai ba halor ke galing to ndau la wai no ka ba kren ula ong Simon to nyet no sha ka ba jli to pen heru ila ki jar jong phi bandup ngat Simon la itu bula ong ku kenrat ngele istambro shmiet ai ru em ngim shim langat henreina mar ka ktien jong me ngan pen her ki jar phi ula itu ya ka condition ke jong ong bro shmiet kal persang ngamyo jisong nyet to galing jome kham stai se jliu pusuk ong kita ong kumno ngastunat nang ni ong Henry namar ke ktien jomengan penihar lagi jar u kongo i ke ktien but habala ai bor ya u do jisu kongo i ke da ke ktien kumta em u klem tip bahapo at ka ling ju u gel don lupa ki dok khai ke botra la pen kre mas ben hap ki dok kha ki shurung be da ke jar jong u bar haba utan em ki jar ki la jankat bar bola pleu ya gata ya kita ki dok kha ki ling ki jong u em kita ki ling ki la jan ngam baru ong ngam paji ke jingat kat kene Tading tam habula kongo ya ke ktien am uyo i ya ke kamba bagane ke dai ke wei ke jing sha bala fi persang ida ke bor ke jong fi am pinom yo e ke jing ke jong fi and ina mar fi la pen kongo ya ke ktien ke jong play kala don lupa ke jing ker khu ke ba up ha ke jing ke jong fi le se fi la long ko ba shong lupa lor ke jing ker khu henry la da fim dan u try finom i ke jing ker khu ba fin Shillong be take Petros u ba shu thli ke jar u ba thli wa da ka men sim Tadai ta fi nget you try fi yo ke jing ker khu jong ke jing penem kawan be api pok ke jing kemen kawan ke jing sok kawan ke jip slek kawan bat shisha kata ke jing ker khu kalong hadu bagi jar kila jan kat hadu ki ling ru kila jan ngam u blame ker khu fi hadu kata adwai ni ka por fi nom ya de ka bor ke jong fi nom ya de ke jing start ke jong fi le to ko ngo i ke ktien ke jong try na maro ang klemanga fi mla ban le em ko ngo ktien ke jong try le ke ktien ke jong blai pule Utran ker khu fi ni dwai ni ke por menta try nge dwai ndone khon ba korol jeme nge dwai ndake khon ablai baganam persang man ya i la jong galenti kombo Moses la feel kombo Petros u feel haga ta ke jing tong dok kha ke ju Moses la feel haga ta ke jing thmu ke jong haga ta ke jing angnot ke jong kalong kom ju yagi ro bangi persang da ka bor ke jongi borok ki ke borok kin long be ki ba feel ki bam sei so and try bangi ko ye me ngi bot ye me bangi nget haga jing penem ke jong me ngi nget haga ta ke jing pendep ke jong me ko try haga ding pana ye ke jing penem ngi nget ang ta ku trangi sio diang mala ai ke bor ngi ben penem ha bangi nget ko try haga gospel ke jome dei ta ka tin ki shumlei ko ang am sgol rai men apply ka gospel Chris margalong ka bor ben penem yo way bangai si sha ko try la ai ka bor ngi ha bangi nget bangi yo ye ke ching penem bangi yo ko ra try ye ka jingem ka bom chikot khu try ba khu I kong go try beginam song shngan nekin song la aga bor ke chonki henry bekin shani ame bagaji em ge joki gan long ka basai so maru jisu ong klemanga fim la ban le em henry la fi sno anga fin long ge basai so henry klemanga shi shafin poises eru ong u jisu mga dawanga khu ye pi hakten u jisu nong penem amen but amen try ker khu fi ngan sai shem yang la shai ke singi hagawai pa ka khubor step kublish amen